Ka Office Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District naga jingdon ka kenhuniam ka beberngam ban khang ya kalai kawan lada ka sarkar jela kampli ya ka kremau jembun hasnong Mountain Ram ha ka laitrik ukul lalingkot araja arpusan kala lum da ka jingalang ban ya kren sani halor kani ka benta. Hakani ka jingalang lawan ban ya don lang da kinongkit kam ka dorbar Mountain Ram ka ba haswa ban rong syakate ka jingalang kala penpau ka jing bom sngo ya hap bala khot lang ya kinoi lam ka te ka kenhuniam ka bala tip kum ka kutumba suraksha parishad KSP ha ka jingalam Uranjan Bora President. Da ka jing penbet ki board district lala ban penlong ya ka te ka jingalang ha ka bala penya chakmat ya kani ka jingalang. Uba hiam dor rapsang assistant rang ba snong bat nong ai ktien ka dor ba snong ulaong bakate ka kenhun niam kala sya elam bakla hakikat tu kat ni ki rekwan mentoi shimet kum ka seng khasi hima Mountain Ram nila UI haga tu kan notice jong DC bai khot lang ya kani ka kenhun na po asam rubani don lang ka kani ka meeting haga beningkong na kaliang jongi mas UI ba kani ka kenhun kan don lang ha kani ka meeting nila suami shani benta ka si ba nginum don benta panesong ha kani ka meeting hagani gemeti balai bakita ki banabar nadu asam baki man tuklar interfere ya kata kami yang jongi hangne kata kadi kenong rem bagiwan hangne leko nilamut kumta ke hendain dalekran bali DC DC na kalian jungi la karpa bakan nempoi sya kata bagi entertain yaki ndai ngi suka ban sengap yo bagi suka ban sengap ke ai ka bagi don ban ong hangne marhamat ni benta den ha ka jingi kran jungi hangte ni na kalian jong ka dor basnong ni ong bang nginum kenran dien tang kan diat ru ya katakan nong rem ka jongi ka bangila juyeng bersikata baka number 1 bangi dei kita kitrai jong ketika krem mo jemboy haba ong kitrai kamut ngila ban rai ngila kanu karai ka bangi syem ha kate ka cakala jong mo di bad ka baar galong be bakate ka krem mo jemboy ni ka dei be ka tourist spot nginum entertain yano ban ang ban pan permission ban wan mane belai ketika cakah mo kata ka di nong rem ka jongi nado ke basna ya ki tourist lani yano kila banwan na kelengkari India boroi banwan ha kete ke jaga tang ba ka e ke badon kam kolong bakin subut be tang ye ki kendon ke baka snong ke bu tang kata la kam don kanu ke jingkhang ye kinu ki jingai ne yano yung Hindu Muslim Christian yano kam don kum kata nai one as tourist kendrai boat be tang ye ki SOP ke baka snong kala bu patla display ru ha ka signboard mas jarum apa okram kinyo I kita ke berkhad mo de kai ke bami naga jinge kran hang tai uni udukhar KSP ke tu kaseng na po asam us undau lapen I ki ba udon kam ban pen I hang tai kadai ke berkhad ke ba ula sya ya lambaklah ulai sya ya lambaka namar ba ong bahana bakadon kata jingkhang ban wan ha po okram mau jum boy Rengi ngetho baka kremo jumpoin kapli borot lais pa ndru phosan si kamdon kanu ke jingkhang mo kamdon kanu ke jingkhang ya kati ke cakapan wa tang bag ngimsha ban convert ya ka sya ke cakap mane belai lada P1 shudem shule ite jese baki mane manu ban khang ya kata nai ndai maintain ya kati ke silent ha kati po ketika krem mo bot ya kiti ki kendon ki baka ai ki yu kesno te hadian kata na kaliang jong u ke ai gabu tho ya kata ka sithi bu tho sya ka sarka address show chief minister kadi kata ka sithi ka bau ong ba ni don ni kitiki hok kumta ter jogi ti kitiki fundamental rights jong u bat unda ula UI ya kata ka ya kitiki SOP ki jongi ru ki hab kum ju hi ni ong bangim sim khang de ma ngim sim khang ru pan ban de tang ban pen kala ya kitiki jaga na bele Teke ai ka bau ya berthen bersikata kum to sathe ban khang gi digi kali biki ge jita kadi tangga jingsha bau usha mislet tani usha ya lambakla haki wei pat ki katu kat ne ki breu ki ba perkhat tang ya kecing mento simet ke joki chetu ipi hangne wanra bat kani ke kopi kata ke MOU jo kata ka seng khasi himamu sembah ndai wanra ada kata seng khasi himamu sam ketika MOU ngamti buyo kopi na ai ketika MOU mo daun laura hang tei ulah pen I hang tei bat hang ta la pen sai seu papila sai lam bakla namar kate ka seng khasi hima musram kam dei ke hendrai ka dei ke basu sumi tangkum kitiki seng ban pun lenti lane ban kamai lane na ban yo jing matoi shimet na kim kenshu ye ga yak ke jo ka jai ban re kim kenshu e kata ke jing long try ka jogi din na kaliang jung EDC rilapan I sa kitu ki KSP ya kata ka city ka bala tho da ka seng khasi kimi mau khar
bakim itu ya kata kaseng kasih hima musnah bat na kata kadau hadian balai keren ni bun ki hang tai ki kila syai bakade tang kejing syai alam bakla bangi ong yu la da me kwa banwan mo jumpun melak ban lek mentan melik la syai ru lek tang ba but be ki kendon jongka snong bagabu tang kata di benon ki berkhai kadi kejing syai alam bakla bar si kata nak kalian gedor snong ni yang baik kata jo hi kanong re ba ninum sya bat berkala caka mane balai yating keren mo jumpun Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya